Kinong hikai jong ka school ba North Eastern Hill University nehu haka khatlai trek unai wing kilas dang da ka jingek hi sange trekam klembo por ban persha ya ka jingle jong vice chancellor ka school ba u professor Prasad Shankar Shukla u chairman ka joint action committee JAC u ba lakhon kama habakran sha kilat pathai khobor ulaong karai ban penlong ya ka jingek hi ka dei namar ka jingbam shimkhya jong u vice chancellor ka school ba nehu u professor Prabha Shankar Shukla hakabaya dei bat kimat jingdawa jong ka nehu ta nehu su bat ka jingthong kam jubor ya u Rohit Prasad kum u consultant technical klem da yat lingba ki kindon thong kam jong ka ni ka school ba Uba lakhon kema ula ong ru baka jingshim shuti jong vice chancellor nadu ka khandai tarik hadu ka khatsan tarik nai wing ka deitang namar ba kwa ban penbet ya ki kendrum kendram bat ki jingdawa jong kinong hikai kumju ki samla puli ka jing ke khi jong i mata kasi ka indefinite strike al along ba ngila poisa ka jing namar ka ngila ai ki jing tho ngila le ki general assembly ngila le ki press conference hare new breu imat umsutho baga kamram jong VC udah bendan hangne de ben solve ki problem jongi bendan hangne hanrei sim khya ya ka kam suja kleb ekom ne hanrei ngi smok komen ba ka ne ka indefinite strike jongi kalong successful am taski namar la jan bar khoi ong mem de jan bar khoi 100% kamdon basim class kino hikai kila ya dan la corporate babat ngi mundan ki khna ki ba persha ki test ki berbu matakas ngiru ki layara no khamsadin nama ki suthu ba ki no hikai ki nomsim class ki student ru ki suthu ka jing ki khemya ki adon po class nama ki suthu ba nomdon ka class te baru khaji classroom thli ni layat keleng ne classroom jong ni ki social science ni lalai po school of technology ni lalai ya po law department ni lawan po cluster of classroom jong ka science ni la rung po ka social science building ni la rung ki science building ni lab baru khaji classroom ki thli sudah namar ki suthu ka jing bala ora ka jak ka ni ka jing yakhi ka don ka nongrim namar ka de ka namta ka jing bha jong university ni sngo men shika de ba ki simkhya ya ka ni ki corporate umdon ba prasha kalalong ban 100% successful kaneka sni baningkong handrai kumangila de ya karen pramangi hapo jang yang ini review man kasni tamut kat kumata kasni la suthu kalalong kumni la shai kan betang yang te la shai peding is review yang namar on day to day basis ni ya ele ban review ban suthu ba ni de ban poi sakata ka thong jongka jing thmu jongi namar nimtip UVC lano unwan ka shong hei manta namar manta ka sa tang ka kamram jong i lada ibriu imsim khya ka kam hanrei ka jing do nongi suso kadon hi ka jing thut jongi khana khindiat hanrei ka jing thut sipor le se kanora jing montoi hakap hagi por banwan apo kan hu ban ya pen bet igini ki kurum karam banor pon hu nget skemba ngin ya sha kino hikai ru kini asya ki student ru kini asya but ki non teaching staff le kumjo apo ki ngai shobangan klet le se kini ki non teaching staff ru kilaya don be hang te po administrative block don ba wan tre le tang itu ki casual ki ba umde ki me hak sho apo kan ni hunsa kita ti ki ya tre mulo la handai kini ki hot jong kan ni hunsa 100% but library but every par kha ki la asim banta kham don ba tre kam ta kasi kat kum ka jing kam kat kum ka jing call jongi ban long ka indefinite strike ta kasi nget skamba al sla shairo kan long 100% successful ngim pat lai kumnong ini sama nama kene ke indefinite tamat ngim kumbang ka jak ini syang perkhat lasai ka future course of action jongi kan long kumno handrai yaw mentahi kadang peteng baja kene ka indefinite strike ha ni suthu ka jing jongi khana kumuno hikai ngi suthu ba ngimla an pendu thani kene jing puli puthi jongi khana kamta manta bala azen exam don kita se handai ya kata pada ngin saya perkhat dia po ka jak kumno ngile ba ngin yo ya ka jing dawa jongi ban nginum kata thani ka puli puthi tamun ngi hab strike a balance mo kumbuang have between our demand and the future of our kids. So I think we'll make sure that there is a balance between the two. We'll make sure that we don't allow sufferings of students to continue for a long period of time. At the same time, ngilong resilient, ngilong resolute. Baka demand jongi UVC udeman pendap haki por babiang kamtam ka demand bangila abo ko ba hak maddo ba diban weng yutau technical officer bala thung klem don ain klem don kanon upadon ka sithi ba pha sangi mdon ka formal invitation ban yakran tingim tip u don jingmu ju perkhat yu haka jabing jo ngim tip kaya kumno darangila yo ka sithi ini song weng ga jang ini perkhat ini keren halor kamat kumno ini sakmat bangin yo ya ka jing jobru hajo ko por ngin ora ka jing songsuk songsan hapo kan nihu ban pen yo pen be kini ki kurum keram bala don ne la bun banat menta tama kajing dawa jongi kene be kumjo hak le do kan don bel le la ukwa baun khot kren ingi kwa baun un yo mar persya bane kren ini kren be ba weng sayo ne
long kiwi ki kam ngi laban keren laban pen bet da kapor ke bahadin hanrei ban weng yong ne u bre ba phila thung kam klam da don an klam da don kanun laban khen lut ki an yong ka UGC ka model recruitment rule bat ka neho rules na thal don kam ban ne keren da don kam ngin let ngi nong mar khmat di ya kata ngim salia ya kata namar kata de ka rai bang la shim na liang ka jak hanrei ke ka kar kom keren jongi pade ka shong ha ka dang la yo ka siti ngin ya shong par khat bang mat ka jak kumnong ini Ahmad yang kene ka jingya keren badu visi halo kini kimat pengilabo Ahmad ngan ban betangga wai ba uniu visi shim khya ya ka kam jung hukum vice chancellor jong kan nihu ngathra dari no vice chancellor ui kat kene ka jing ya khi angne kan sakhta ya ka pule puthi ngathra dari shim shuti ru lawan phai wut ban keren bat ngi ban ya ban be ban ngi hanre usu he tangga keren ha pokot khobor wong ni don kamar keren ne ubri don chene la dam don bri sheningin keren ban nongim la bale keren ya ketika building ban hang tai nama habdon UVC pen pau ba kum bangila shengen bor ba uni UVC khain khya ya kene kam VC usu wan hang ni matang mansu enjoy ke facility jong kan nihu hanre umut mansu le time pass be hne unle krom karam lai phujaj ora ki bri na bar kham don an kham don kanon tamut ka ora pen pau bet ba uni bri le se umlong fit ban shau ha ketika shuki tang ba we le ban pen e ba hanre ni dang ya be shakmat ka jing ya ki jong ngi scam ba le se ulada wan phai ni la ban pen be kini krom karam tang ba ka kondon mangila bo kum jo hi ba yo to technical officer udah benweng nomor la thung yu klem don an klem don kanon la pun khain lut ki anjong ka UGC la pun khain lut ki anjong kan niho nginge scam ba la one file se unweng sang tu se la weng to le se ngin yat ka jing karen shakmat ki nama ka charter of dimas jongi ka ki bajrong ni so thu wa le se haksis ni unum la an pandam hanai ni kwa ka jing kulana leng jongi ba haki por badang don udah ban ai thik petingi kumbangi ka time bound solution mo udah ban ai ngi ka solution ba hapok kat tu kat ne por ngan pendap we are lai sausan kat badon kijing dawa jongi hare mentau buri umdon chane tele singim tip perkhat kumno le singin up hadon dawan phai hanre kijing ki jongi kenya pesma telong ni pet ta holian te ka ta na dei long tamal di perkhat dan ya wa mentah te nomor ba lagi pet yang ini kecil kita na apa mentah te ka bahadin ka don ka kecil bahadin bala uman komentar kami kerap convocation berapa susah attack minta last name kemudian convocation dekam tam marking system tu kibun ki kena kiba yo tu nama kam tam lagi di department kiba social science department kibun nomor kedai kawai kedai penkala na system bagi penterika mekanik kila penkala ya ka grading naka from 7.6 to 10 points mentah yo kadon guna ka long kajukum correct ki kala mandan long kira correct based on that 7 point telong ni kepa lagi nohi kai tu long yang visi bo pet bahas pangkane bo lawan pet long liberal hal hukum ai marks kena ka bengkong dengan marking system makin long liberal hukum ai marks dan ta dan ngilabu ru ka inclusion joki nefu representative long kini nefu member ben haka academic council haka jaga joki students representative mar habang ipet lagi post for kini students representative ndai bani kin thoi ki dai long ban yakran haka yakimat joki kena long kanang la bang kinton bede kini nefu representative kawai bakila elek ni kena mar ki student representative ajet based on merit dan based on merit dan nopun kim tadi than ki batip ki chinge ki kena dan anta kadon ga itu ka one revise ya ka weightage ke bayo ki kena educationally backward area kata ki bayo for admission ki don ki kena ki bayo ka educationally backward area kadai nuta ki shnong ki bahap ki block ki badan duna ya ka national level itu naik literacy ya ka literacy jongka national level dah ba pipet uta kena admission ke ada bun ki kena jungi nane na shathan khatam na shathan repoi discuss sales ki bun ki du ya ibi di na kata ba ha ka ki pipet jongka block level kala he dan rei ki nang dan hi kisnom khatam shkendom ke surat ki badang nang guna ka literacy din te kum ki tu ki la du ya kena ka jing ya kena ka educationally backward area weightage kan dan na kata long appeal dia academic council ru bakin ship dengan agenda yang visi bonra dengan agenda apa academic council bakin discuss bakin revise no yang mereka nak block level bakin consider nak cakap village level